Kublai pi barok ki perlok ki baju sultanat ban page ye ki video na kaneka channel. Te perlok ha kaneka video ngan hikai pi kumno pinyo ban pule ye ki message jong ka samla jong pi ne jong ki bayi ngasam jong pi ki henmen ki para jong pi lada pikwa ban tip ba ki text batno ki chatting barbor. Te kaneka video kanera pi te ngaladran artli ki phone hangne khnang pin sngotu bat pinyo ishai kumno nganle menta. Disebut ya kena video step by step kumno pinyo ban pule ya ki message jong ka samla jong pi. Ti kane ka wei ka de ka phone jong ka samla jong pi subut nuksa kane ka de ka phone jong samla jong pi. Bat kane ka de ka phone jong a. Ti ngan page menta na kane ka phone jong a ngan page ya kini ka WhatsApp chat jong kane ti ngan pli ya ka WhatsApp nang ne. Ti page hang ne nga don ye kini ki WhatsApp group hang ne daki pau te bat ngan kwa bangan yo i ya kini ki chat hang ne bat hang ne te la dak kwa subunuk sa kane de phone jong ka samla jong pi bat kane de phone jong a te kane de phone jong a te hang ne ba pin yo i ya kini ki message badon hang ne phila ban pli ya ka WhatsApp web dak pi install ya kane ka WhatsApp web scanner goods te phila ban install ya kane dak ba philek na Play Store te sa search kumne phila ban search kane WhatsApp web scanner phila ban search kumne te kandon hi kane ka WhatsApp web hangne te ngan wat yak tu ka WhatsApp web ko bangla de ban install te kane de ka WhatsApp web te hangne ngala de ban install ya kane ka WhatsApp web te hangne ka sa ngas tang ban open dengan open menta ti page menta ngan open ya kene ka WhatsApp web ti ngini app khyndiat namar kalut ni pi hang ni khila ban cross nang ni yak ni ka advertise ti hang ni pat pinyon kan kene ka WhatsApp web hang ni dap lanyon kene ka WhatsApp web kan mi biang ka advertise ni ti pin app hadu bakut kene ka advertise kan kaun yaki sikon hang ni khila ban cross yak ni ka advertise hang ni ti hang ni ngin app biang dak ti perlok hang ne philai i kene ka kalami kene ka ORQ kut kene ka bangiong ka ORQ ti hang ne pat ngi haban scan ken ya kene ka dur hang ne ti bapin scan ya kene ka dur phi haban sim ken ya kene ka phone jong ki bayeng sam jong phi lane ki phone jong ka samla jong phi ti subu kene ka phone jong ka samla jong a ti hang ne ngan nyon ha kini ki line hang ne ti enak lanyon hang ne kadon kene ki link device hang ne dengan nyon ha kene ka link device ti kadon kene ka link a device ti pinyon ha kene ka link a device ti kan pan yo paten ti ngan enter yo pin hang ne bangalok hak screen ti bentang ada ban enter ti kapan ngang ne bangan scan dengan sim ya kene bat ngan scan hang ne ti page menta mas depan scan ti ngala ada ban scan ya kene ti page menta hang ne kaya page kene ka wei ka phone ti page menta hang ne same to same ti page menta nang text nang ne ru kan teks bat nang ne ru kan teks ti ilada phila ban page ya ki status ti subunuk sa kanik status kadon kawe nang ne tan nang ru phila ban page ya status hang ne ti kampat mi namar nang chuskan ti nakata kadaw ti menta pat ba pin log out pat ya kane la don na pring phi ki pakwa ban log out ya kane la da phila de ban kwa kuni ti henre kane pat la da phila de ban scan kumne ti menshua la da phila de ban scan kumne tang la da kane ka phone ka connect internet kamut ba kane ka we ka phone ada pipli kamut pinyo ya ban pule ki message henry menta pat ka WhatsApp kala update thamai kala penmi thamai ki rule te menta pat la da kane ka phone kam connect internet ru la da pipli nang ne kane WhatsApp web pinyo i ban pule ya ki message hang ne te kuno pat ban log out ya kane ka phone hang ne te subu nuksa la da kane ka kawan make mune WhatsApp web kumne te kamdan kam su ban scan ni phi kan load baik kumne kamdan kam su ban scan kan load baik kumne te ha kane ka we ka phone pat pi nang ne ada pitan sajrong kumne pi kane ka WhatsApp web hang ne ka don hang ne WhatsApp web is current active kamut adon ba pli ya kane ka WhatsApp jong phi la don ba page 2 hang ne te perlok hang ne pat la da phikwa ban log out khnang ba pin kane ka phone ka wei kam long su ban pli ya kine ki message te menta pa menta ngan log out te ban log out pat phia ban lek nang ne link device pinyon hi ha kane ka link device enda planyon hang ne ti pidon kadon kane ka wei ka option hang ne kadon kane
ti nganyon hagane ti kadon kin kene log out nganyon hagane ko log out ti page menta mas nyon log out ti hagane ka vui ka phun ti page menta tang sumari nyon nga log out ti kala long kumni page ti tang sumari yon log out kamut kane kawi ka phun kamla suban yo iya ki message ka pani ngaban scan biang ti tang lada phi log out lada phim log out kamut lada phim log out su kamut lada kane gawe ka phone ka pli barbor kane ka WhatsApp jong phi kala ban yu ya ki chat jong phi barbor ma phi text by fu ma phi chatting man ka por te kane ka video kane ra phi te ngam ong ba ngan hikai phi ya ka bas new henri ngai kai babha ti wat nam kno ya no re no bang apun mi ya kum kane ka video henri kane ka video kane tang ka luksa phila baru ban check leng bang WhatsApp jong phi la don ba play ya WhatsApp jong phi dah kau bawa klik hang ni link device, lada kidon hang ni kipun, pila ban lock out nomor, lada kimpan jingbit napi kan long hack ke WhatsApp jong pi. Di nak kata kadau kusir bahaya kini ki video, di ngangai kan ni video kan ni rapi ki perlok ki bakwa ban pule ki message jong ka jong ki henmen ki para jong phi la ne jong ka samla jong phi tang lada phi obat ya kane ka phone jeng lada phi obat ya kane kemut phila te perlok ki don bun ki step ki ba ngila ban yo ban pule ya ki message jong ka samla jong phi ha ka WhatsApp ti ya kita ki we ki video ngan sa pemi ha ki we ki video andre lada komen ya ki video ki bangan sa pemi nang nismat te kibun hi ki step ki bangan peni phi te tang ba hakni ka video pat kala jorong palak te ngini kundu pat ki we ki video te kublai sibun